beli pibaro kakerting jonga kade Eliza Mary Kurkalang bat ngadon shipara laingot bat ngadi baar kentei te ka hobi jonga skotenat ban le football bat bantem bat ban skotenat ruban shat te bat kumjuru ngala sedang nadu ban ruai ngala sedang nadu menchua por ngadang don shi khatlai snem bat kumjuru na ying ki support yanga ki ai mensim nadu I papa imi ki men bat kumjuru ki kena skur bat kino hikai ru kumju college ki ju ai mensim yanga bat ki bahaying jonga te ka im jonga in life ngakwa bat ngatharang bangan long IES bat kasong hakamon jong play lada uibet yanga ban long IES te ngala ji ashimenta ru ha ki babun ki competition kum ha ka khasi student union ngala ji ashimenta bat ki bun ki competition ba prepare hasnong kum tu bat ki competition baret ngi ji ashimenta jong ka seng samla bat kene ka competition ru ngasngo ba ka ai ji mentor inga shibun ha ka ba ki judges yanga ki correct ya ka mistake janga te henry ka I mean si menga shibun